ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong ka Seng Hanyo Trap Integrated Territorial Organization ne ka hito kala penrem halor ka jingwan muslia jong ki breu ki banabar ki bana ka jilla Punjab halor ka mat ka bayadai bat ka them metor u presiden jong ka Seng u ba donbok dekhar ulabo jing keliru i ka sarkar balai bakasya ye ki breu ki banabar ban wan shekani ka jilla bakin penlong jingyalang bat ban yakendo ru yo ulat ka jilla uba donbok uloong bala arbnai menta kahito kalapan bor ban yakendo yo ulat ka jilla hanre hado menta amshim la ai por yaki kat baye ki breu ki bawan nabar pat tang shisngi ki layo lat ban yakendo kahito kalapan juba bru nagi officer sarkar hato lekitai ki breu ki bawan na Punjab kilapan jingbit ne am man penlong jingyalang hathem metor bat kilabot ni em ya ki protocols ni ki SOPs jong katanat ka kot ka khia hagani ka por bakadon ka jingpang klam COVID-19 tanakalian ka jongi ni smu ya ha bat ni ai min siam ru yo sarkar ka ba ko dei banle jek ai ka ba ki balatmu hendrei khnang bagin yo ka support pat nagi pat ba ki dei ban wan no da ka wake idea kata ka ya kata hi hadin bala relocate ye te ki breu ki dei ban ai be ka jingtho kabashai na menteri lang bat katuka MDA government ke jumu nai betaka jingthok kabashai skipat ba ladaki job akhne ka by election ladaki ran ki job ro kin le ye ko badan kam bat ye ka tai ru kin snan ung ka yo de lang bat ye ka parking lot kum jo khnang wala da u nong shong yo bat u nong rep hi u yo ye ka la mat shong hang tai takumut kamdan cing ra wat digitu ibadan hang tor bakin mi no nakalian ka jongi mismo kata kan long ka basuk tam ban relocate ye tiki brio badan te pi hang te kala shong tang shipor klem da ai yo ke klem da ai ye ki ber ki shong do hang te ta kat bum phat yo jaka hat ki por la shong sha ne ndei wa tangai kin ndri bon ki ba shu wan shong ne haki jaka ba shu ai sumbaha daga sarkar ban shong tangkat to kan nepor par kate hang tairu kan ne ka jing kandum kandam ka kami mentaru kade halor bakla don ka jing yate sop na pedeng ka sarkar bat normano bakin penlong ye kata ka commercial complex ka commercial business hapot tamyo mulong ta daw ka sami sendet ka issue te khnang ban relocate ye kita hi ki jet bendri ki badan hantai kata ga ke de ga jingmut na jongi ba unong rep ba nong shong yo ki de ban yo bahar ni hanto tangkat ta hi kalong ko ban suk e ba sarkar lada unong yo ba unong rep hi uyo e kata kalat ba kin kin play ga sarkar kalat ki takanum don jing e ru ban relocate ki jet bendri ki badan hantai na kalian katur don ki pan ki ba ngi so ya ha ta hendrei katu bat ba yong ban khot pat ba katur tharai wat ikong anjalai bla nang bla start bla dei ru bla hikai mo yong bla depshim hikai ka log ne umtai ide ban shai bet ke ba ki ong hap khot pat ba habangi la jet nong ikmat ban jele yu tala da ong mi pat ba la da ngimi kita ki khon ki hajar kumun ngim don kam shukin ban ban shong ye siknet tari ni la de ban ai la bet be ka sarkar haba mangi hi ba jet to la jio SME imthep nota ta kata ga abu question dan rengi na kalian jungi habang ila pun kamti ila da tebot yu te ba mene jungi te udai mo u ge man kran ka hok ka jungi ta tat do kim kran ta kumut kata kala long ko ba an te dan reng haba ki kran ya ka te ban relocate ma ki klam kran ta ban ive ne hadu menta nadu kisnem la popo snem wat nga hatu ki por nga ngali udang khad ki krapo la i wi ki la don ki jingi yu nga ngala ho pra kundai kita ngala ko ma wi niki military hatu ko para military nga ngam shong apo malki ko par ngam thulung ngam don ha unru nyos na mila don tak takasnam ten rei bamenta ka prathai ka bla sta ninya de ka ante habang ila i ba ka sarkar ka ya de galenti hawa ten rei ka bangin banjor biang bu konrat udai ban ai de ka clear ga jingtho bangin relocate be ni ki breu long ka long ja ka ba ja hangta ngin mi mle ka yap tang sin ka em tang sin khnang bagan em ka paten ten rei lo du ong pat ban le politics tingin ang yu once nan yu ba ka sarkar ko be senrop lang bu ba la do ujai continue ban pumbi jingi tang bentar election ta ko ngim salia wat ban sei u na yang ta ya ka tor
Kaki don laga jong kanong rem kita ki daga benta hendrai ngatharai baga sorkar kanum le ubi ka kan yak kum ki kendon tala dangi la baga sorkar kale be an ngi hapon simpat ki kilat berhenti ke par ngi kan turu ya sorkar bakam desu ban le kum baga le hapor jong ji empariat kan daga ba ya science status quo man penne man sat mun kun tai ki status quo to kompat public domain ai be kan ne kan yate konrad berkipat batu konrad berkita ki suipat ki long kan long bitu basha ko bokot kanang bakan long bitu in a proper way ndera ban suye le khlut man suye pengibor mani pengibor ka je jongi le ko pasuk ha tangim kwa sai kata ngin ja chwa teglenti ka baje jai ndre dapi la probok tan ni man se ni sen ke bola mut mi jisen ko once and for all in pengkhot ka halor ke jingwan jongi ni ki tagi harijan beri beling apmi tai kenten harijan ba maki kilom ka harijan koloni kita ki beri harijan bagi ngala iro hapo mangsan hima kelomi ti kenten land mafia mana mo kita ki land mafia ngakwa ngi ko pensagi ko ngi ki nong song jong ka beri nyoktra beri hapo pe ki land mafia hadu mentangi tetang ka hima maliem hi bat kita ki korno klau ki bawan kami tu ga temulong te ngakwa ban long da ka basai ba ai ban long specific ken kita kilan mafia ba hato kita ki lan mafia ka jingwan ka jong kini ki breu ke bana baru ki wan tu klar ya ka kami yang ka kamsam ka jongi ka ika baja ya ki mana khane don wi tu para snam jong ki ba syarat sakawai ke jela sakawai tari te ka jep ndrei ngam phadi ta bikin lektor kum to ginya krat hamni ngim phat show ngim phat dat ngim phat evik ngim phat le ye re kadai tang legally process kadai tang ka bangi ya ka kum ka an ndrei maki ki wan ai ding wat ni condemn ru ka sarkar ba kum no ka ai la kum ka ni ka pandemic kum no ki wan penlong jing la ka to ka sarkar ka tip ba ki wan penlong jing lang ne ki yo e kata ka permission ne ki shu wan le don bor pe hne na ki breu ki belong ki bana ba to ki de ki citizen jong dari India mlele tang hendrei ya kat kum ka an jong ka riti ka dustor ke jongi ki ndei ban shu wan jale kulmar ne perni condemn ru ya ka sarkar par kum jo yo governor shwa assembly session ru nilapan ka permission ban ya ka appointment ban ya kundu ban governor ban ya kan ya ka section pat ya kan ka recommendation ban konthop no iki siep haka disconsul hendrei la shpun sange no lai bana hendrei ke bosong tham la masin ingi meneling ba ki kot khobor ba kumjur ni yo yi dor bangi la i ba ki la violate kata ka pandemic rule pandemic act ne ba ka jingle ka sarkar nin condemn ba utrais no ne ban ya kundu ye kini ki ba he ba hani ki governor ki minister ki chief minister ko ni happen ai kita ki credential tak mentang abu jingkeli yo governor ki nong trezum governor yo chief minister kumju ba ka ai ka credential report ba ki ai bi ki yo ban yakendo simit ba governor ki dai maki ki nong tet bot hangne ko me kaliane dai mangi kata kan nong ba sha pat lala ka continue ba kumne ta kum kane ka sarkar kade ka ba flop tamba kam kin snap ye chat rio khasi hapo ko bring nyok